Ka University of Science and Technology Meghalaya USTM kalayo ya ke jingjob da kabayo rumbiang ha kathup na pedang ki arspa tali ki Univeristy ki bahkli du jongkari India shi spa sanpui hadu arspa ha ka snem ka basau kynthih ha ka National Institutional Ranking Framework NIRF 2025 Kani kajing itu kalong kajing pensisya ya kajing IT jong ka school ba USTM ha kajing nang jing start bat kajing persyang ba klem sange jong ka bantau ya kajing mut ki bathamai. Kajing penbait kerdan jong ka NIRF kadai ka pensyong nongrim ha kajing pej benia ba perking ha baro ki benta kata kenthup ya kajing hikai bat jing puli kajing wat benia bat kajing trekam ka betebit kajing mi na kajing penkut ya kajing puli bat kiwe ki benta. Ka jing trekam ka babet jong ka USTM hakini gibenta kala penlong ya ka bakan yo ya ka kerdan bahalor hapdeng ki skul ba pawkhamt hapo kari. Kum ka skul ba shimet ka baningkong bat bamarwe hakathan syate la mingi ban yo pediang ya kani ka kerdan ka USTM kala penpau shisha ya ka jingla bat ka jingkong san ka jongka. Ka jing hublai kalong ya ka sarkar Meghalaya na ka benta ka jing kershan ka baklem sange nadu kasngi ka baningkong ya ka jing alam batebet bat yo ijngai jong chancellor Mabubul Hok bat vice chancellor Professor GD Sharma ki ba ka jing persyang baklem sange jong ki kadang teng ban kentiu syaprang ya ka USTM ong ka Univeristy lingba ukurwo. Mentah ke USTM kadon ya ke jing temu ban poi sya ke kerdan ke basan pau na pedeng ki skul ba ha India hapo uni snem uban wan lingba ke jing kershan ke bayai beteng na kaliang ke sarkar Meghalaya. What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't think no, remember once more.